kakiat kakhalai Haka Jingpynkhreh na ka Bynta ka Meghalaya Games ka Bahanriu ka Bansalong House nem Arajar Arpusan ka kinhon na ka Meghalaya State Olympic Association MSOA Hashalong balalam khmat da working president uba John F Kharshiyeng bat u general secretary uba FL Pariat ringkat kihe sarkar na ka State Sports Council Meghalaya u project engineer uba P Pale bat kinong Ibor Ibud na katnat sports kilalet Jurup ya ka West Jingpynkhreh Hills District hene kasngi kajing tmu jong kane kajing let Jurup kalong ban penlong ya kajing phliu jingmod bat u district sports officer uba ke pasa bat kinong mi khmat na West Jingpynkhreh District Sports Association kaken hon kalalet Jurup ru ya ki kato katne ki jakai lekai ban khmi ya kajing don kam bat kajing tei ha kane ki jakai lekai Suanya feel boh kalau undo ka Jingpynkhreh ni ladap mo ko magpitu ka West Jingpynkhreh Hills ka bula shim ya jumpa ni hatura ni hanubo ya lama but I ban ki West Jingpynkhreh Hills district ki host ya ka Meghalaya Games ko ban Rio how number 1 how January